Yeah. Ka Jingim student man kas ni jing ya le book sakti hin re ka jing post new kam ja step sha college da ka back back here assignments bun hin re ka min sim ka dang ria morning class hin re mi yet ngam thia ba exam jan 100 playlist ka dang pai ba friends baro ha canteen jing ya kren kai magi batea hundred jing ya de ka long jing yai pocket money red hundred dreams ki hai ni tray shit tom hundred jing ya le kam judu ne haka jing ngi nang ban scam ka future jongi ngi nang ban scam ka future jongi kan sa panai ban ray hundred students chasing our dreams Galantika handrengi dang beam late night study headphones hash score ni tuman kiwan handre amban sa snong yeah ni ka generation ban rang ban win what happening pressure ni dang green student life vibes ngin kan mau junong ka jing ya lenti jongi kan salong jing ya ro pai ba results 100 jing kuslai rubon parents on tray shit on man ka por ring as no turu social media bad distractions ki1 hundred focus haka goal na marka por kam sa hundred lecture ha classroom hundred man sim sha music rap bad poetry pelong ya ka life artistic ngit mu ban pagkala ya ka jing yo banta jongi da ka jing ba jing ya kun man kasni need ki students chasing our dreams galantika hundred dang beam late night study headphones hash score ni tuman kiwan hundred amban sa snong yeah ni ka generation ban rang ban win what happening pressure ni dang green student life vibes ngin kan mau junong ka jing ya lenti jongi kan salong jing ya ro pai ba yeah student life ka long ka jing ya le hundred ka long ro ya ka jing hi kai